Howek Nongkiang ïa ka jingklam kynthei halor kane ka meeting. Syrman ha ka lai jingïalang ha juh por man kong secretary chnong yong i ka candidate ka burom ni por da em lang ni por ha juh por nga da liang kam u waheh chnong u khublei kyrpang ha juh ka pdiang sngewbha ïa ki paralok kham naduh ki chnong juh juh ka pyrtuit naduh Latai Sara haduh te haduh Mynsngat, haduh Churpi Perter, waroh ngi dei ko khmat ko khmut ïa phi. Wan phi ni da mynta kane jingïalang ïong kane ka party Prah ko da buh kane ki. Te nga la ïeng ni kam u waheh chnong ïong Umkiang ni por wa dap jingsngewkmen haduh katte katte wa ïoh wa phi ki paidbah kiwa wan na wi na wi ki chnong ki thaw. Wa ïoh da wan skhiat bri do mynsiem ïong phi, wan e mynsiem phi, wan e push e bor phi ïa kane ka candidate ïong i ka wa ka party Prah wa da ïoh bit ka u e kane ticket di mynta ïa u ïeng ïa u ïoh di mynta kane ka MDC i u katte. Te dap ki sngewkmen waroh phi paidbah wat kyntu leh paidbah waroh em chi ïa changat wan chi ruk chi kdang ïa u pyrshah skur phi di mynta kane jingïalang nangne ka phi. Lehse kane jingïalang man ka shisien tang snem kine ki dei campaign kine ki election MDC ym ïoh re man ka sngi, to ïoh shisien tang snem dei hi. Ite da wan kam ïa u sñiaw wa i tin wa ka la man i ha chnong Umkiang i waroh kam i paidbah na chnong Umkiang i wa i majority ma le pynwai ka chnong Umkiang wa ki paidbah i wa ki kyrchan pura ïa kane ka party Prah i. Kam dei jingkyrmen phi ki paidbah lane ki wan chutu chini wa ong ro em ki wa batai batai stad em kite katu kani kite ki waheh lada Umkiang ni wi arngut ki wa la spah chnong klam o i Umkiang katte katte spah ïa. Mar kini waroh di khubor thok sudai. Lada phi kam i paidbah kwah ki bor ki survey ong phi la lai pa chnong pa thaw i wa ki paidbah na chnong chnong Umkiang i wa ki pyrkhat ki i la pyrkhat ki wa ïa i Umkiang la wat nga la kam u waheh chnong ïong Umkiang ni por. Wa nga dei ïoh wa ka synshar khadar i ate em hapoh Meghalaya wa ïoh da man kynrum kynram re ka. Wa dei ïoh dei khmat i wa ym ju sap dei ïoh kynnoh. Wa ïoh kynnoh. Am ïoh dei khmat i la pai da dor arjar pule. Ite purok u surok da wan ïoh rok ka man ka sngi wa da ïoh da jingeh ïong i. Wa i kam ki paidbah khamtam ki paidbah wa chong chini thaiñ border waroh. Nga ong lada i dang i la election ne jan phi tip ba i chino thap ne. Disconnected. Ma lada i dang i la election ne trai tip ba i ki paidbah chino thap i ne. Kan chet ni te jingeh ïong phi. Kani jingeh wa chem ni kani wa ïoh. Waroh salonsar i chem. Mem u duk mem u riewspah. Waroh i chem salonsar kani jingeh. Wa ite ka wa nga kani ïeng wa ïoh man. Man bichar waroh ki party ki wa em ïoh. Duna ba kuda. Mem ki party ki wi la ki wa ong ma muai ne. Ka wa ïoh man. Nga dei ïa nga la wa bichar wa semen semen. Wa ïoh tha ni ka liang kani party. Waroh ki wa Mar ki party wa por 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 ni ka liang i. Wa ïoh kata ka nongrim ïong ki. Khamtam ki party ki wa hanu i wa em hapoh ka constituency ïong i. Wa ïoh kata ki party wa em kata wa synshar. Wa ïoh ki wa por kani ka nongrim. Wa kani party Prah. Ka party Prah. Wa ka party trai paidbah waroh. Dei ïoh ki ha kani ka juk. Ka juk social media, ki wa em, nang de le, ki wi ki bru, ki wa dang tip ïa u pat. Mo, wa u bru wa khlap le. O, mana pa i rukom batai tu wa sngewthuh bai. Wa ki bru wa thlun le, ki wa sngewthuh bai ki, kita ki jingbatai. Ki batai ki nongbatai, khamtam ki nongïalam wa khmat ïong ka party Prah. Ka party UPP. Wa batai ki mynta, kata ka ïap ka im ïong i kam u paidbah. Nongkong chnong ïong i. Khamtam i chini ki paidbah waroh. Wa dei ïoh phi. Dei khmat, dei khmat phi. Ka dai ka thep lamo hoi de paidbah. Ka ïoh ka hap lamo hoi de. O dai u suro le. U suro em jop. Poi bilam juram 100 shi kg. Kat i chini jepa. Kan i chini. 250 tyngka shi kg. Ka dei i dei ki ar. I ka dai ka thep. Waroh dei ïap lut. Te phi kam paidbah. Lada phi kam paidbah he. Wa u tip u bichar. Te chino poi. Lada i kam paidbah. A pyrkhat le ïa kata ka ïap ïong i, ka ïap ka im ïong i kam u jaitbynriew i chino poi. Ni mynta u ïoh phi ïa ka spah, shihajar, ar hajar. Kata la ïa ki phi, kane ka juk wa kine ki kandidat nga ïoh, da dei kane ka parti Prah, nga ïoh da ka jingkheiñ ki. Nga da ka jingkheiñ lut kine ki parti. Kumno pynbeit ïa ki paidbah? Kumno ïa beit kine ki paid ki phlang, ki paidbah ki bun balang? Pynbeit, kumno pynbeit ïa ki paidbah ïa nga ïoh. O kane da mih kata ka jingklam. Ïa thaw da ki klam. Hei ri ki bynta ïa kane ka parti Prah. Ïa thaw da ki klam. Ïa klam u Bah Ardent lane u president rangbah ïa kane ka parti. Wa ïa u ra duwen suda. Ma, phai ka ba pa sorkar i ne, sorkar i kate, lum lum ram, lum lum ram. Te, ate ram, he be, he be, ba. Te dino su di sorkar. Ite ba wa, i kam i paidbah, wa chitom ma suda. Te ïa wa, ka parti ïong ka, u parti ïong ka, ka ïong ka di bynta i ki khian ki diah. Lada, i ki khian ki diah, em pyrkhat de ka na phi i duku de. Ka rong kata wa, ini ïa wa, kane ki parti ki da sdang ki kynnoh kynta ïa kane ka parti UDP, da sdang ki u ïa lap ki u ym to sap u klam, da sdang ki kda personal kita ki nang ïa lang. Ïa, chna issue, ïa pynbeit ïa paidbah, ïa phi paidbah, ïa u lai lem bri rit. O kane ka parti Prah, da sdang ka u ïa khlieh Praka. Hynrei ïa ngai skhem ïa. Ki paidbah hi, ki wa wan. Ki wa em hi, lane ki paidbah wa em ki yung. Nga ong nga phi ki paidbah, da phi char hi, le dang ka dang hi. Kam ïoh phi, ki khynnah khian hi, wa da ïoh phi, ha kino kino ki thaw, ki parti wa pynman ni parti Prah, ki khynnah khian wa dang 5 snem, 6 snem, da em bad ki khmat. Kam ïoh ki khynnah wa khian wa khian, nga da ïoh phi don thaw da lai, wa da poi khynnah ïa ngai ni Umkiang. Wa da lai, khynnah pa meeting hi, wa ïoh wa nyngkong ka ki khynnah khian. U chong khmat. Ki khynnah khian hi, kam ki kynnoh ki, kam no khynnah ki kwah u jop, ki khynnah u dang hok hi, ki ong ki kwah u jop u Prah. Ita ba ong ki kam ki em khon em lak, ki wa ïoh u pang, ki mambo apa, ki khynroo. Te, sñiaw wa ki khon ïa phi, kan bas ki phi. Ki khon ïa phi, ki wa sñiaw ïa lap, ïa pyrta ki. Nga ïoh ngai wa kane, wa ka jingpyrta ïa ki khon ïa phi, wa ngai wa kane waroh waroh, to mar ka jingïaleh, ïa pyrleh, ïa Blai nga ïa. Ita ka wa ïa phi, ïa pyrta, ka kynmaw ïa Blai, ngam trai wa, kita ki parti, lane ki nongïalam ïa kine ki parti VPP, ïa ki leh pyrshah, ïa kine ki bru ki heh ki haiñ, ïa ki leh pyrshah, ïa kine ki bru ki biang ka lak ka pyrthei. Ïa beit ïa ki pisa, nga ong phi, waroh ïa la dei beit pisa hi. Wat nga leh, beit ba ïa pisa. Ïa dang beit ïa pisa. Khlem ka pisa, ym jong ïa mane ka pyrthei. Hynrei nga kyntu ïa phi ki paidbah, i por wa da lai, waroh i beit ba ïa ka wan por election, i kwah ban, utu ïa u heh i dor, o, u heh chnong beit heh i dor, o, u mar secretary chnong beit ïong o i dor, o, u mar rangbah dong ïong o i dor, o, uni u rep stad club ïong o i dor. Hynrei kata ka juk, nga ïoh wa, ki paidbah hi, waroh hi, lang hi, wa da lai hi chimet leh, nga ong ïa myntoi i, u ïoh kane ka spah ka mohok. Kane ka spah, ka wa wan thep ki bru ïa ka por election, kane man ka jingtim, ïa kata ka jait ka kynja ïong i, ïa ka ri ka muluk ka ïong i kane. Pyrkhat pynïaid ka paidbah, kane man ka juk ka wa khatduh ïa i kane ka MDC ïa election, kane wa pyn, wa leh, kane ka parti Prah. Nga ong phi lada i kam ki paidbah, ki pyrda snam pyrla, ïong i, wa em ha ki ka thaiñ. Wa to, wa em ha ka thaiñ, Shilliang Wah. Ki thaiñ waroh wa em hapoh ka Khasi Jaiñtia i. Lada i, ha kane ka kynti, ym phai khmat de, shu Prah, nga ong phi, te mar kata ym shym thaw de, mynstep wi kam nong man i. U poi te u poi te ka juk, ong ki, u spah te, ym da u spah, u duk te mo nang duk. Nga pynlait ïa ka, nga pynlait ki paidbah, ki ong, u poi kata ka juk. U mahajon pynang mahajon, u duk pynang duk. Hynrei nga lait ka, wan pynpoi kane ka juk i. Nga trai pynpoi kane ka juk i. I la hok trai pynpoi kane ka juk i. Te nang em ki parti Prah, ki wa mih. U sem ïa kane, u dang lai, pynphiah ïa kane ka khubor, waroh sawdong, ïong i ïa i, hapoh Narpuh ïong i, hapoh Khasi Jaiñtia ïong i waroh. ka ri. Lada em kane ka party wa la ïalap, u pynshongthoh, man la ki shnong ki thaw, nga ha ka ri poi bret ka. Hynrei wa nga ïohi, wa U Blai, wa na kam sri ïohi, wa dang ïoh ka bor, ka mynsiem, ïa ki nongïalam party Prah. Symboh don i, utu i president ïong ka VPP, la waroh ka Khasi Jaiñtia i, phi lait ki paidbah, lada u bru u kupar u Blai wa ïoh ïoh ka sur klam jong u ai phi. Nga ïohi klam ma Trai, tang kata klam na kata shi jar ksiar, ba siang rnang ksiar. Hynrei phai shi bar ben, o, waroh ka Khasi Jaiñtia i, lai klam. Nam ksiar dang, nga ïohi, wa, ka ïohi waroh, wa U Blai ba ïoh ka bor ïoh, wa, ka ïohi, kita ki tymmen, nje ïohi la pyrshah ïa kane. Ka kam te nga kyntu ïa ki paidbah ïa ki waroh, wa ma ïohi te ïa kane ka pisa. Ka ïohi ïa ki 1000, 10,000, 20,000. Wa ba ïohi ki paidbah waroh, nga ong, kane wa ïohi, nga ong kiang nga respect da ïa ki paidbah ha ka shnong kiang waroh. Wa, o, na poi ki tang poi ki phi ïa bam bai. Adi da ïa pisa da bam sa bam ha. Ham teng ïa bam. Ïa ïa da ïa da, ïa kha da kha. Katno ïa. Em di o ma em. So mo sa mo kam ba ki pam ka pam ïa. Ham ha ba ra ha ha na. Mo pre chnong mo pre chnong ïa. Wa Wa tyrwa, pan bad, ang i, ki ani ki em ki, ma ki i song ha. Ki ne, ma ïa ki paidbah, kar ki para di lai, wa ïa kane bad ka system. Kane bad ka system, wa ïa, i ita bad ki dor i, 1000. O ka ma ïa, tu si lai ni pun kita ki party ni ne, da pun kita ki dollar, wa nang pun bar, wa ma lar 1000. 1000 ba na si, ka bai pun bai di yang ni. Te kane ba u mon i kam te ba dang sngewthuh ba i ka. I ngai skhem i wa ki party Prah i. Waroh ki party Prah ki la meeting paidbah. La ki ba donate ïa ki kim em ki jingmut jingset wa i ki candidate ïa ki. I kwah ki jingkylla ta kane. Lada i kwah ïa ki jingkylla i ha ka lawei ka pateng i ka lai ki. To ba em kam la jingkylla i ka. Shi katto por wa da lai. Ka dei ïa ka jingkylla ne ka lawei jingkylla la jong i. Wa da ïa wa i em ne ka jingkylla i. Wa i ki paidbah ïa ba i shuwa ba. Man ka election man i te ba i system ïa i. Wa wan pynbeit wan kring i. Wa lai meeting ïa pisa. Thap vote ïa pisa. U pisa lo ïa pisa. Ïa pisa kita kita ïa pisa. Man ka election i ko di kam ni di kam ni. Kar kam te nga ong ïa ki paidbah. Ki wa ka kram ïa u kiam wara ka ri. War i ki paidbah ïa nga nar te wara ka ri. Wa tang pyrkhat i dunia ngan. Tang ma ïa ki kim kam ni. Wa i te ki nong i khmat. I stem ma lai pa i stem si ïa i. Hapa jong te ïa i la wara ka ri. Ki nam pyrkhat dai ïa ka imlang sahlang ïa i. Nam pyrkhat te ki te i khon i kti ïa i. Wara MDS pa esa pan tang kop factory wara ka kani ka jong te ïa i ni e ba. La kita di esa pan pan ki di peta ïa chna factory wara kani kita di ïa i ni e ba. Ki ban ïa ni pa ni ka pa. Set pa ki set ni lam ni ke Mumbai ki Delhi. Kylleiñ kylleiñ ki thaw. Ni di kynjar i, kynjar i nga i ki i chong i ni. Kar ka tong nga ong i phi. Wa, ka ba klam i por i den. Nga ong u Blai di kyrkhu bha i. Hapa kani ka Jaiñtia i. War khamtam hapa na te i Blai di kyrkhu bha i. War ai jai i Blai di. Pai ki kani ka thaiñ Umkiang i. Thaiñ Dorbar i. Blai di ïa kani ka kwai kani ka soi i. Ïa rep i riang. Ïa kamai ka jih i ha. Wa pai, sa ki thaiñ Nartiang i, kita ki nang chnong u Blai di ïa u ne, kita ki nang, kita ki nang stone, wa ki u khar i paita, i ki rai kita ki lat biliti, wa di em kita ki nang factory, wa ki ïa company jam, wa ki khon ki nat ari, wa ho di na nga, ka na ri u ne sa chnong, yang ka Nartiang, wa ong katu i di biang i katu. I si na sukar i kini ko da em, di biang. Hynrei ïa em kam i ni sakman, em kam sa ïa ki aiñ, ïa i ba ïa pynbai i, ïa khnang ïa kita ki mynder i mestong ki i, ïa jam i tenet, ïa ka chnong ïa nga Umkiang, ba ri ki thaiñ Nartiang i ïa ka i. Ïa tu kini ïa em kam i, kar ka te em kam i chnong nong i khmat. U jia di, di mynta wanrah, ïa ki jingba i, em kam u jia di tu nong i khmat, ïa maya ïa ki jait bynriew i. Ïa ïa si tuan ïa ki te ki, nong i khmat ïa di em. Wa pyrta ki pyrta bru ai bru, ki ai bru. Ki hi te pyrta pyrta. Hynrei nga ïoh, u ki em wa ki, ka ki sa wa ïoh, ni i khmat, di mynta u ïoh, u klam u jingsket, di mynta ka hok ka gynti ïa ki, di mynta u phai u kata, kata u ïoh kam u ïoh jam ïa u. Hynrei wa di ïoh di kata, di em wa ki nongmihkhmat i, di pa jingpyllait i, wa ïoh ki chilen, wa i kam ki nongmihkhmat, wan i em ki, hynrei u phai ki, ka kam, u em ki kam kam ki nongmihkhmat. Hynrei wa sngewsih wa ïoh, Mynta por election, wan election, pynbeit na pynbeit i, kam ong ki por plan, pynbeit na sarsien, paidbah la mut na sarsien. Kam kam tong ong ki paidbah na sarsien. Wara kali, wa, em apa na tong i, to pyrkhat i, di liat ne, khnang la kani ka imlang sahlang i, wa lamra biang, wa bahai liat. Wa kynti turi paidbah, wa em ni pan arto, wa kynti kani ka paidbah i boi i boi. Pyndiria bos ki military la ïa mura, sngewbha kyrchan ïa kane ka pra. Kynmaw la i, ïa e ka la, shisien ïa kine ki party, wa ki, ki la ïa lam ïa ka party pra. Da pynlam ka pra ka mat ïa ki, pyrta ki ki paidbah, ki paid ki pynlam ïa ki, la da em ki ki ïa ki ïa, hapoh ka chnong ka thaw ki, u lai ki la, u der, wa i pi wa, la ka man i ki pi ki kher u der, chiput chiput, ïa i saman hi. Kane hi, chiput chiput hi. Lada u bru ïoh kan ïoh chiput hi em, lada kan ïoh dum chiput hi em. Lada kti u pynjop, lada kti u pynrem, to chom na prep, tiap i dang hi. Kan kan to ha kynti chi paidbah ïa, ïa em ni pa to na to. To ïa lari, ïa kane ka candidate ïa, kane candidate ïa na pa ni candidate ïa ka chnong Kiang. Kane ka candidate, ïa ka candidate pra. Hap ka ka pra, ïa ka candidate, candidate ïa Kiang. Kane candidate, candidate pra nga ong phi. Nga ong phi la kane kan hani kan phi nga dei nga kan chnong. Lada ïoh candidate na lap chnong le. Ka party pra nga kita kyrchan. Lada candidate ïoh na ka sura nga kita kyrchan. Lada ïoh candidate na i na na i charity wa ker. Aku mesti la mere. Sura pur nga kita kyrchan ka nai phi. Nga dei pra ka u sen nga. Wa sa ka wa. Ka ka sipai la mutai dei. Wa dei wa di khmat di khmat ka teng di ïa i. Wa dei wa di khmat di khmat ka tu ha pynrang na i dei bru i. Nga ita ita wa na tu ha nga dei ïa ka ïa pra nga kita kyrchan. Ko ïa la kisen. La dei wa ani la man dei ko. So ong po kini wa da di ka di sindel di. Pynleng chakri chakmat chakmat ini na lam pra. Nam kam de. Lepas ini man dei ko. So ta ïa madat ki khar ka Assam. Chikri kita da ka sindel da ka pynleng ki sindel da ka ro. Ka kam te nga ong iti hi paidbah. Wa ro hi, hi paidbah hi em ni. Hatai u kiang ni, wa ka tai nar poi wa ro ka ni. Sa ba he chi kyrchan tni tnan, ïa kani ka midat pra hi, ka dei di, ka ïa tang por, kumwa pura chi tri tri, ni chi khmat, u kiang ni pur chap, he perfect no pra. Wa ro, wa ro, ha pra. Khublei shibun. Khublei shibun ba ha khnang yong kum kiang. Jingklam pynsngewthuh paidbah, man kiwa sngewsuk, man kiwa toh, kiwa thung ïa. Halor ka jingleh khyndiat khmat yong ki nongmihkhmat. Hawa toh wa ka imlang sahlang yong i, ka ba da ïoh phi. Naduh para MLA, MP, haduh kane ka kynti mynstep wi dang wan ki MLA, dang wan ki MDC, kiwa dang shuwa wi tlang ki ba suwak. Hynrei haduh kane, wi suwak dang ïoh phi kam tu sing. Kata ta ka jingsakhiat, wa ar, wa heh chnong ong wa kane ka candidate jong ngi, mynta candidate tu kat ïa u kiang ngi. Hynrei ka candidate, lane ka, lane u man MDC ke, man ka, ka MDC ïa ka Narpuh. Nga ne nga wa heh chnong, nga u secretary chnong, wa heh chnong dei klam ngi. Wa lada toh u ïoh scheme. Ïa kum kiang ka holas dong e. E chwa i pat chnong. Kata ta da ïa ngi kam ka chnong kiang. Wan chwa i kong ïa chwa i. Hynrei i pat chwa i. Hadien u ïoh i nu ba ki tre. E las e hadien hoi ba. Kata ta ka jingklam yong i. Ka khublei shibun ïa ka jingklam yong phi heh chnong. Kata sngewbha poi ïa ka jingklam na u heh chnong yong ka chnong Wahiajer, u Ban Job Suting. Katno, katni da ïoh phi. Wa kiwa heh chnong to kiwa thymme suda, kiwa khynroo bai mo. Te ka party le, ka party thymme, party khynroo. Sngewbha, wa heh chnong yong Wahiajer, u e ka jingklam ha kane ka por. Ano kong chap, inu bai, pela u poi hini, inu tu kmen. Inu uni, inu uni, poi hini ka chnong Kiang. Inu poi chairman, ya, i por, yong klam. Kamjooh wa chnong Kiang, u ha candidate yong i, da man candidate yong party Prah. Wa di to ong uni por, ong ngam dei klam slem, klam siten ar ten ne. Uni por nga man kong hek shnong Wahiajer. Nga rem mynsiem uni por, u shan ïa ka party Prah. Te lada uni u khut ïa nga lem lem de kylla, namar ki ka rem mynsiem ïa ka party Prah. Te uni leh di pynskhem ïa dei uni, kong dei uni. U ïa kre lang ïa uni bynta. Hoi to, ha waroh i par, yong ka shnong ka thaw hi waroh ka Narpuh yong i. Te, i tam shnong Wahiajer. Im dang duna i, i klam hai, hi to, wa ka party Prah. O, i ïoh i waroh, tang ba i ïoh i, i klam i ha khmat. Te i te la lang i, secretary shnong la i lang i la lang i. Kamjooh i tam shnong, kamjooh secretary club waroh i, secretary club. Dei la lang i, hi to ani party, wa saw chngai ni party to party, wa da pynne, pai le khmat, wa man la, meeting ïa la ni, ïa ki jaitbru yong i, wa ku khmat. Ti ïa ki por dep, ïa ka sa din ni di tho ka thaiñ yong i. Pai ni party ni ka thaiñ yong i, ka sa din. Pai ni khmat, ïa ki jingdok khmat. Wa man ni la da bru i, wa tip ni kita ki kam, kam ïap kam im, wa da i kita ki khyndaw wa siap, ka dustur yong i, ki jait Pnar da ki si yong i. Te ym ïoh bor ïoh por kam ten, kam ti kam shnong em kiang, ki jingkyrshan pura, ïa kong dei dang per ti kam shnong, ni la ri ni na stom, tu si u khlan, ïa ki jingkyrshan, u kholok u bok, u kyrshan ka, u ïoh ruh, ïa ka jingkyrshan yong ka. Te ni ten, khublei phi shi hajar nguh. Khublei shibun u heh shnong na ka shnong Wahiajer, ka shnong Wahiajer Narpuh, namar em ar tylli ki shnong Wahiajer, kata ka shnong Wahiajer Mulong, kane ka Wahiajer Narpuh. Ïa ka jingklam yong phi, han man lang ki sweet and